Kulay PUA, Pring supaya PC kenek amen faithful and true channel such as in part kenek catechism series hakenek sngi. But ya kitu ki bade ki cut jong kenek lane member jong kenek channel kulay P but nga cut nga weru kata P ngau tenat ban sap ki video nga cut ya P ban long ki member jong kenek channel long member ni sutu ni don kam ayu te sapet ha ka link ke description ane ha try jong kene ka video pin i jing tho ba tho join pila ban join hang tu nang ta ya ni ki video pila ban ya sam cheki perlok ki jong pi cheki para bangej pat sya ki weru kumju namar ki don ha kini ki series ki jing hikai ki badai chapang ke jing Kristan but chapang Jisu but ke jing alap chapang Jisu but ki kam jung Jisu ke jing temu jung Jisu nak banta jung iwei pe iwei pada kene ke sngi ni ya pet ya ke badon ha ka jutang ka patmai but ya ke ba Jisu uju punon kamba but ke kata kalong kane kita gidei ki parsi ujisu upur kam barbor da ki parsi balai ke jingkeli kalong balai ujisu uhikai lengba ki parsi haba ujisu hikai ya ki breu om tang ya ki lengdo ki pastad ki pasngap ya henry donru ki breu kiri pajpa kum ki nong rep ki nong snack share ki nong up lang broad ki nong tanjan ki long keme ki sipai ki nong kai ki nong tong dok kha but ki khna ki bai ju persyang ru ban tur syakmat ban syong ban sngap ya ujisu syem lakren hakine ki briu kumba ki riu start ki tho ya ki kot jengki henry bun sin ulah hikai lengba ki parsi dakba pendon kam ya ki jingjai ki baju jia ha ka jing im ke paman kasngi ki parsi jong Jisu ki kenpen yangi ban perkat benya syushu halor ki jingjia ha ka jing im bun na ki jing kren per ki jing hikai jong labu hakini ki jing tu khana ki parsi hak gospel ki longkum ki jingatu syapang ki jingjia ki bajujia ka imlang ke salang kum ki kubor ki pangi pule man kasngi hakikat kubor kitu ki ba khmilenti pan syam ya ki jingikai ki ba ban sngutu haki gospel kin sngutu jingkermen markinam yo re kata henry hakajaka jong ki jingikai ki ba kini ya kendu penban ya uwei ubreu Jisu na Nazaret ya bun na kijing kren per kijing kai jong la tho ha ki gospel ki parsi jong ki dei kijing tu khana ki ba upendon kam ban hikai ya ki breu udon sibun kijing hikai ki pas ngau tenat pat ki ba kordor hadu ba syem lalap da kano kalenti ke pakamba ban pen pau yaki lai no tang da ke papunon kam yaki parsi wat lai yaki jing itu khana jong la ban singu tu da ki khna bat ki rang ba da ki riu paj ba bat ki riu stadru henry ki kit rengkat ya ki jing sisa ki pe jeliu tam ya kepala ong ha kini ki parsi lene ka kepala kini ki parsi ki ong to kawai ki keren sepang blai kum kanuksa ka parsi sepang ukun palaja ya ki bangi jupule na ka gospel kat kemulukas long ka khatsan kat khadwe hadu lai puar ka jingkut jong kene ka parsi kalong ka phalasi sha om don uweiru na ki basngap ubadon kun ba unlek kumta
kajing pala kam dai ba ukpa updiang biang yala ukun ubala le bakala Henry ba upenlong ya kajing kawai ke bakrau na ke bantai jong u hapangi yo singaw isapang ukpa uba priang biang yala ukun uba map ya barok ki pop jong u bat uba ai ya u kalat ban sedang biang ya kajing im ngis ngau tu bakata kalong kadak jong kajing i kebala ban priang Henry habala ya tu hangi ba upenlong ya kajing kawai lapen yap ya ki masih kebala pen sengai nakabanta kajing ya lek kemen ulapen kup ya u da kajan ke remdor ya u la ai ka satik sial bat ki juti ke remdor kum ke balong ha ka jing kawai ken tiu kurim ngis ngau kumba ngidang pule ya ka jing tu khana puriska ublei ulong uta ukpa uba it uba mare salau kun ubala kala kabamut bat ubaningkong ban kudup ya u klam dakren ne pan jing batai nau uta ublei ya uba bun ki ju ki perkhat ba usyong jengai ha beneng bat uba ki mut ba ulong tang unong bisar uba sirkai ujisu ulapan pau ya u kum ukpa uba haki wai pat kikitin hendalane haki wai pat guru kom ong ban pen skul tu ya ki breu ublei ulang kumno ujisu uyatu ya ka parsi sapang ukpa uba haki wai pat ki por ujisu ulakran sapang ka wai ka breu ka bomla satya ban bat marwe ya ka jingkemen jongka hadin ba kala lap biang ya ka pisa ka balaja ula keren ru syapang unong ap long brod ubala yala ka kenhun lang brod bandai wad ya kalang brod ka baca kini ke jing jia ki dei ki benta jong ke jing im ke boman ka singi sisa ujisu ula ya sengau syapang kum kata ka breu pat ula yu iru ya kum utah unong ap lang brod Henry hato ula yu imo ya kum utau kpa ubadap da kejing uapen kre ya kejing kawai na kebentala ukun ubalaja hooi wat hakane ke parsiru ujisu ukuren na kejing sem jong uhi kahima beneng kalong kum kaspa kalau kebala buri halengka keba uwei breu ulalap bat ula buri biang haka jingkemen jungu ulai dilut ya barok kat keba udon bat utit ya kata kalengka kumang siam ha Matius kalong keba kat lai dekat arpus sapusau ujisu ulai yu iya bun kiba im haka pop kini kilong kum Usakius Matius kato kini kinong lum khajana ala ni kinong krong khajana bat kinuti kibreu kibala syak kentai pat syak not ben Henry kibala priang ya kajing wan jong ka hima ublei ha ujisu ulaya kendu ya ki hakeleng haki snong jong ka Galilea haki nongba jong ka Judea haki linti jong ka Samaria bat haki surok jong ka Jerusalem haki wei pat ki kentien ujisu ulayo ya kade ka parsi ke badang jia sisa haba uyatu ya ka ukwat ya ki pasngap ya u ban yo ya ka jing trei jong ublei hakaba bun ki breu ki yo tang ya ki kam ki ba penmong bat ki ba penja buram ujisu ulai kenduru ya ki breu ki balanyau ilade kum ki bahok kita kilong ki start ein ki parisi ki lengdo bat ki no ya side ein leni ki lawyer ki sngau sarong ya lade bat kim long ki ba kloi ban pidiang yau ki mut ba ki don
hok ban rung syaki mau blei namar ki kam ki ba ki lale nak ban tahu blei kimla ban mudur ba ublei ukam krau ban ya kadur kapa kila tahu syapang jong u kimla ban pidiang ya kajing e kapa klemput jong kini kidei kipa kentai ban rung syaka jing kawai namar kimla ban itu ya ki parasinang para tahu hak itu kibalahap hakapop kedan kawe kajing itu hadin ba uwei uguru la pule ya ka parsi Jepang u parisi bat tu nongkrong kajana uong hakan ka pertai don tang arjat ki breu ki parisi bat ki nongkrong kajana te usun ran jung u la lengok ula keli kumno ngin itu ya ki parisi tau guru la jubab sukbah gitu kidai ki baju pia bat bisar ya kiwei ne ba ong ya kane de ba tho ya kane de mk pol ka jingjia ha ka to ka sngi tho ding ba u jisu la yap halor ka ding phuna ka i kumba ka pen i ba ki khun ning kong ki la job no hendrei buat ke bas ngum hayo blei kajing tu khana kebala rung ban khot ka parsi chapang pau balaja kam sim lakut hakata kasing kadang su sedang hadu mentaru kane kajing tu kadang ya hakajing im jongi hakawi kapor ne hakawi pat wei pa wei nangi ulong ukhunrit ne ukhun ning kong katno kalong ka parsi ke pajeliu kapen ken mau yangi ba ublei u kham krau ban ya ki do no jangi ublei u kham krau ban ya ki do no jangi bat bangi dei ban long ki bala kre ban yo i ya ki jingjia ki bangim la ban mudur ki parsi ki kren chapang ka bene ki parsi ki atu yangi baka hima beneng kalong kumno kadap da ki jing tenat kum ka jing ya lum ka babun hak ayom liur ka pernai kum ka spa ka badang sulam kadap kum ki kup dok ha jong ki nong tong dok ha ka teng shan kum ka ying jing khawai jing ken tiu kurim ka bala pen itenat kay tenat kum kanong let kurim bat kabang kum kawan ke batmai ki parsi hai ke gospel ki atu yangi bakabneng kalong ke baitenat bah ke baitenat sisa ki parsi ki khot yangi syaka jingle wei nong rep ulap ya kaspa ke bala buri hakalengka bang siam ha gospel kat Matius nong khat lai khat sapusa la kwa ban long trai ya kata kaspa don tang ka wei ke banta ba udai ban le ban tiet ya kata ka lengkha kumta udilot ya baro ka ba udon bat utiet ya ka sawe pat unong khayi ubawat iki mau ba koridor ulalap ya ka wei ke parem tortam mauru ula dilot ya baro kaba ula don bantet ya ka kini Matius khatlai sapusan bat sapun riu kini kilong arteli ki jinga tu khana hendrei ki kut ki lene ki kit ya kaju kacing bot ha ka jinga tu khana ka baning kong unong rep udon pok ha ka pa ar unong khayi uwat ha keleng hendrei habaro ar ngiyo i ya kaju ka jinglong kim pensep ya kabu hakapor jung kris ki briu ki skutnat ban sngap ya ki jing tu khana chapang kaspa dei na kata katau bo jisu upunon kam ya shibun ki dur jinganu jor naka culture jong uhi
lani naka culture jong kihi daki kendiat ki kentien upen yaki ba uwan ban ai yaki ka kabu ka ba krau tam ha ke jing im kalat ban rung syaki ma uble kito ki ba ngap yaki parsi jong jisu ki ngau thu ba makihi ki dei ki nang ye simbenta ha kata ka jing thu khana ha ki wei pat ki kentien rukom kren ki parsi ki kren syapang jong ki bat ka syong haki bandrai kumno kan kut haka jing im jongki kalong ru ke pasutenat ban pej babun kinang mi khmat haki parsi jong jisu kilong ki ba lejing lej lenter ukun ubaraja ulej jengai na leying ubreu ubalaman saw utip ya jing ban yai na Jerusalem Jericho marway wei ubreu ulingo haba unong lejing lej utit ya jing khang jong u siteng met ha ki wei pat ki parsi us ne utrai ka briso u lejing lej ba u ben shet ya la ka jing don jing ha ki sakri jong ha ki wei pat kom kren ka jing yai lenti kadai ka wei na ki dur ki pakong santam ha ki parsi jong ka gospel ka jing yai lenti kapan kan mau yang i ba ublei umdei utemen ubala syong tait no ujisu lala ong ka himau blei kalong kum kapung Tiberias hakaba ka beneng jong ka Galilea kala phalang henrei ju punon kam ya ke jinglong ki ba ne bet jong kamariang haki parsi jong u shim ya ke jing itu khana jong u na ki jing jia ki ba jia sisa ha ke jing im kham tam ha ke jing dei ke jing sno apreng jong kibriu da ka perkhat ba kibriu ki jus ngup tenat ban yo ya ki kam ki ba sisa ban ya ki jing kai ki ba long tang ha ka jing perkhat hatu jisu uhikai da ki parsi tangman penhun ya kata ka jing kwa kadau ka kham jiliu jisu kwa ban pen ki ya ki bas ngap ya u ban le ha ki wei pat ki kentin ukwa ban pen ya ki ha kalenti ke padai haba u ya tu ya ki parsi jong u khmi lenti ba kinang bot jong u kin roi ha ka jinglong ki ba bha ki bala ban pen kelaru ya ki wei kum kanuksa tang ban sngap ya ka parsi syapang u Samaria u bha ngila syak kring da kata ka jing tu khana hato ngim singo kwa ban bud ya kanuksa juta unong let inti uba ai jing rap ya ubreu ubalaman saw ban pen kela ya kom jing dei jongi bat ki badon ha ka jing ka wei pa ka wei ka parsi ka don ka bor ka pen ki ya ki pas ngap ya ka ya hapura bat ka kubor jong ke jing im ka bau jisu uwan ban pen bena dei na kata ka dah ba ka wei ka parsi ha ka gospel ka keren syapang lai tili ki kerdan jong ke jingrung sya ka hima ublei sim kum kanuksa sa ka parsi syapang umau ka bokordor Matius khatlai sapusan bat sapun riu hakan ka parsi don tang lai tili ki ktien bapen ya ka jingle paring yong ka verb ulap udi utit ulap yo mau kordor kan ka mut ya ka por pa ublei uwan ha ka jing im jongi kum unong wan ubangim khmi lenti ka ba ar udilot ya barok ka ba udon kan ka mut ya ka jing kala ka ba mut kabalai utit ya umau kordor kane kamut ya ka jing IT pura hakikam menta kumno ki parsi ki trikam kawei ki penlong yangi ban perkar ki parsi ki trikam da ka ki penlong yangi ban perkar
Ki Parisi ki long ki papaunam kum ki nong but renti ya ka an. Bun na ki im hok bat ki ai ti lut ya la de. Kum ta ki mut ba ki kam hok ban ya ki wei pat. Bat ba ki don hok ban rung syaka hima ublei. Henry u Jisu ukwa ban penkela yakane karukom perkat ba ki kambha ban ya ki wei. Ki dei ban ken mau ba makiru ki long ki nong pop ki badon kam ya ke jing ma. U Jisu ula ban ong bet hau Simon pa u bade u Farisi bala khot ya u syaka jing ba met ba ma uru ulang unang pop. Ata ule kum ta u Simon unam jubab syu bat ke jing ya keren kan syukut no hang ta. Ila ban page ya ke gospel kum Lukas nong ko nyau kot lai punyau hadu lai pukundai. Bila ban pule ngene Lukas nyau lai punyau hadu lai pukundai. U Jisu syem laong. Menyau ya kata ka beriu kum kanong pop. Henry wat kelet ba mameru melong unong pop. Syem laong kum ta. Reu Jisu ulai tu hau ya ka wei ka jinga tu kana. Bat ukwa ba un bisar hi ya ka. Tidak ban pulai ini dapat page. Hakas balakum Lukas nong kabanyau dekat sau pau du sau pulai. O Simon ulas ngabha ya ka jinga tu kana. Ulas sya yalam ban penpau ya la ka jing bisar. Dibangi siapa ka dekat ka sau pulai. Hadin kata u Jisu lapan sing tu ya u syapang ka jinglong ka men sim jong u. Ya ka tho ha ka dekat sau pu sau ba hadu sau punyau. Ke ba u Jisu ule kalong ba ula no hakur kom ka pau sabar ya ka jing ya ka jia ka ba udon bat u Simon. Kenang ban ya kendu ya u ha ka we pat ka benta. Nungkong u Farisi syam las kau tu bakata ka Farsi kalong tangka dur ke papen i ya ke jingjia ke padang sujia kendiat por mensua hadin pat ula syak ya lamban bidiang ya kerkom perkat jong Jisu kata ka Farsi kala penkela ya ke jingyo i jong u halor kata ka breu kepala nyau ya kepala nyau kanong pop bat kala penlong ya u ban bidiang ya ke jingyo i jong Jisu. Susu ki Parsi ki penlong yang i ban perkat. Ki dur jinga nujor ki bau Jisu ula penon kam hai ki Parsi. Ki long ban kring ya ki jengmut. Bat ka jing sung tenat jong ki beriu. Kini ki dur ki don sibun ki jengmut. Henry ki penlong ru ya ki beriu namar om ju batai bej ya ki jengmut jong ki. Kalong hawai pawai ban wat bat sem ya kata ke jengmut. Hakapan kong ki Parsi ki ikum ki pasuk ban sengotu. Henry karbanang yai ke por ki penpau ya ke jengjiliu ke pangim sem lamudur mensua. Ujisu lakren da ki Parsi namar ukwa baki briu kin perkat hi dalade. Umwan ban batailut ya ki eki barok. Ki Parsi ki penlongo ya ki beriu. Ki Parsi sakane gede ke wipat. Ki Parsi ki penlongo ya ki beriu. Kising ya pilak ban pule naka gospel kat kum u Matius long ke ba arpau dukat iwe hadu kandriu. Tegene gede sepang kinong trei. Sepang ke jing ai ban kamai sepang ka imlang ka salang kene gijung pule kaya hap sepang kata nomor ba kene ka gospel ku Matius kalong ka jing hikai ngi ha kata kurukom kene gospel ku Matius hang ni ka kerteng jong kane ka lenong kadai kinong trei ha ka briso wine ni sepang kinong trei briso wine bat sepang u try jong kene ka briso.
let's say pi kan mau ya kan ka parsi kan eru hato ngila ban ngej ba ublei ulang kum utrai uba ai bela uba sam tulop klem da kenya ka hok jong kinong trei kamdei kata kebakan ka parsi kamut ban hikai kamdei ru ban ai ji hikai sapang ka kambela ne ka hok haka imlang ka salang ban kan ka parsi kadon bun ki jinga dei bat ki breu ba per kita ki ba wan kong ki dei ki ju ki balabat ya ka jutang bat ki trei haka berisok begini ki trei haka berisok ka berisok jong blei la bun snap kita ki ba wan hadin ki dei ki nong pop ki dei ki baduk bat baro ki breu kita ki ba ud bat ba khchum ki dei ki start ain bat ki parisi ki ba nyau ila de kum ki ba khoj bat ki ba hok kane ka parsi ka pen pau ya ka jing ngau jong jisu ubaju ai jing arab bat jing yo i kerpang ya ki bala sha kentai kane ka parsi ka don ru sakawai pat ka jing mut Matius ulah thok ya ka gospel jong u nakabanta ki ju ki bala kelak Kristan Henry ki bala sya pen sitom ha ki weipat ki ju kumta kane ka parsi ka pen syai ya ka jinglong jong ki nang ta ka ai jing mudru ba ki Kristan Greek ki dei ki bawan hadin ka weipat ka parsi ha ka gospel ka parsi syapang ukun u balaja Kaya rabingi ban sengutu kampai ya ka parsi sapang kinong trei ha ka brisok. Hato ngim sengulongo ya ka bajia ha ka jingkut jong ka jingetu kana. Kalong ka basai bahagi parsi jong u. Ujisu syam lapen i ya ka jing im kum ka badap tang da ka jing baha. Syam ladon kano-kano ka jing mudur bakla. Sapang ke jinglong beriu. Ke jinglong kuj, ya ke ba, ukwat ya ki senran jeng u, kam dei tang ke jing mudur ne ke jing pok seneu. Berkat ya ukun ubalajak. Uba ke jing kwa, ke paningkong jeng u kalong, ban mi no nalaying. Ban mi no nalaying. Ban penlut, barok ya kata kaspa jong kpa ubau laisim perkat ya uta urus pa ba perkat tang kumno ban bam penhun ya lade kad ba ubaduk udang yap tangan hakredop ke yeng jong u perkat ro ya uta ubreu ubalayo jingmap ya karam ke syak ke bakrau Henry ulalait pen bor ya uwe pat ban siu ya karam kebatang kendiat kepada ibu unsiu hau. Kini kim de satya kidur kiba itnat sapang ke jinglong breu. Wala baro ki parsi ki sim na ke jing im baman kesengi. Henry ki judon ka wei ke benta keba pala bat keba penlengo. Mano unong ap long brot bakloi ban ino ya kandai pau kandai teli ban le wat ya kawei kabalaja de kene ke jingya pher ke balong kerpang haman la kawei pakawei ke parsi kasdang da ke jingjia ke bajujia Hendrei ka poi se ke jingjia ke pala ban penpau ya kahima jong blei Ki parsi ki long kum ki i kum bakilong ki pasuk ban sengutu Henry pat kim long kum ta Subu ngi sim ya kane kowe gospel ku Matius dong ke ba arpusan kod ba khatsau hadu laipo ni borok ngi ken mau ru ya kane ka parsi ka dei sepang ka Matius arpusan ke ba khatlai Maka dia sepang ki talent. Bun kino yalap ki labatai ya kan ka parsi
tang hakar kom jing hikai sapang ka jingkit kli da ka ba ong baka khot yangi ban pendon kam bhai ya ki sap ki ba ublei ula ai kalau ka ba sisya baka ne ka farsi ka don ya kata ka benta Henry ka jinga tu khana ka kit ya ka jingmut ka ba kham jeliu ban ya kata nalor kata ya ka khot arfu khundai bunsin labatai bakala ta ka khot ka arfu khundai ka ong kumno temanta to kini no na u ya ka talen but ai ya ka hauto ubadon sipau talen naba hauta ubadon endang ai susu ke kata ka arf khandai ke dikane naba hauta ubadon endang ai su bat un pahu ahai henrei hauta ubomdon wat ya ka khandiat udon en kini no na u bun sisa ki batai bakala ya kene ke dekat bun nomor ba kila pule ya kane ke dekat klem dapat je ke jinga dei jongka berke jinga tu khana barok ka we berkumta ka ikum ka jinglong ka bom hok ka ba pen sngau bitar don ru kinu ya lap ki bela pen ya dei ya kane ka farsi bat ke jing bisar ka ba khadu ban light na ke jing batai bakala kadon kamban pule ya kane ka farsi kat kum ka history na ka ba kami badru kat kum ka jinglong ka imlang salang hakapor ba Matthews ula tho ya ka gospel sauteli ki khar ki kran sapang ki sakri ki babha hendrei nyauteli ki khot ki kran sapang u sakri u bajaitu kane ka pen i baka khubor ka pakong santam ka don ha ka jinga kran hapdeng utrai bar u sakri u bajaitu marwei naki usngolongo pat bitar ya ka jing yai lenti jong uwei pat ke ai ka babur kalong ka ba khampen longo susu usakri upai jaitu udu ya kata lenjo patla aino ya ka hau sakri upaningkong kadba ya usakri baar syam la kedau su nangta habau jisu kuren ya kan ka farsi kadon kajing persya ka ba syai hakikitin jo namar hakata ka por udang don ke jing ya ka jiabat ki farsi halor ke jing bud ya ka ain ulaken pen persya ya kitu ki penyau irade kum ki bahok bat ki pas ngos kem hakmat ublei namar tang ki kam ki bah jong ki ulak keno ya ki farisi bakim syam lalong ki pa pli jeng mut ban pidiang ya ka kubor jeng u haba uduai ya ki benta ki pa haba uhikai ya ki benta ki ba kham jeliu ban ya ka ain hakiwi pat ki tien le ner kom ong kane ka farsi ka kran sapang ka jing don kam ban sim ya ka jing ma nak benta ublei ubriu udai ban ino ya ka jing ngos kem ka bawan na ka jing bud farisi dei ya kane ka jing jit ka ba ki senran jung jisu ki lale haba ki labut yau haba Matthews ula tha ya ka gospel jong ki kristan baningkong ki la khimilen ti bo jisu unwan pai no shen hi henry hadin katokan snem katokan na ki ka sedang ban artatin perke jinge jungki kala nang tolot dakane ka farsi Matthews ukwa ban pen pau yaki pakim dei ban lengo lada ka jingwan pai jung jisu ka slam ban jialene ban wan ula khodru yaki kristan baningkong ban long ki pa pet ngor bat ki pa trei sitom ha ka jinge daga pa pen sei so yaka khubor ba bha kenang ba en kentat yaki naka himau blei ki apostol ki beli osgau yaki farsi nau jisu hi ki le thu biang yaki haba ki le yalap yaka ktin blei watla ki le yaine hakamen sim
Barka jing temu jong unong hikai jong ki. Henry kila penbet ya kur kom ya thu jong ki ban ya hap barka jing don kam jong kitu ki bas ngap ya ki. Ni dangla banyu i ya ki ne ki dak jong ka jing penbet ki gospel ki bangi don menta. Kemudian kini ka translation. Hakiwi perkitian buon ki parsi ki la yait lang ba buon teli ki kerdan. Nengkong kajing alap jung jisuhi paar paradin kata kajing penbet berkajing atu ubiang daki gospel daki apostol ya kini ki gospel. Te balai ujisu uhikai daki parsi. Kajing temu keba ikum keba yaper. Ngilaban kili yelade balai ujisu ukuran daki parsi. Hato ulek kum tang ban pensuk iki briu ban sengutu ya kajing kai jong u. Lada kalong kum ta balai ulaong. Nah keren haki daki parsi namar wad laki pej kim yoi. Wad laki sengap kim sengutu. Malah thak hamatius khadlai. Kan ni kejubab ka i kumba ke persyak hi yalade. Hendrai pimut kumno syapang unong nyak ling ubom ju kiu ling setia. Lane unong hikai ubom judon kena pule. Lane unong wad jing tip syapang kisentiu ubom ju sim setia ya iweiru isentiu. Lane unong nyak kali ubom junya kali. Kamla aban long ban sengutu yaki eki bari jong ke jing im lada ngim im bat ngim yasi bentahaka. Om don kano kakot kepala ban bujli ya ke jing sem simet. Kumjuru kalong bat ki parsi. Ujisu upunan kami ki ban pen pau hangi yaki eki bari jong ke mau blai. Uno ulaban pule. Nesngap iki parsi hakai gospel. Hendrai. Tang kitu kibalek kat kum ke jing kai jong ki. Kinla ban sengau tu sisya ya ke jing mut jong ki. Ke jing mut jong ki parsi. Balai dan parsi. Banyalap. Ya ki briu. Banyalam ya ki. Syaka jing kelak kepamut. Ngilak ban sengutu tang ya kebangi kuak ban sengutu. Kakubor jong jisu kadawa ba ngin pidiang ya ka dakadonot ke papli. Om jupen bor ya uno ban pidiang ya u. Dei nakane kadau bagi parsi ha ke gospel ki pen pau ya ke jing burom jong ujisu ya ke jing jid balaj lu jong briu. Nalor kata dakur kombo kuren sepang kai mau blai ujisu ulai lam ya kibriu ban sengutu ya ka jing sisya ka bakrau kata ka ba uhi ublai udon hapdeng jongki ujisu hi ulong ka jing don jung blai hapdeng kibriu kene ka jing thok jong upop Benedict balaklat na Pop Benedict bakandriu aku ka khot ka kerteng Jesus of Nazareth part 1. Lakhot ya baro bandrung syaka himau blai. Ka jing khot jong Jisu bandrung syaka himau jong u ka wan leng ba ki parsi. Ka badai ka wei na ki dak bakerpang jong ka jikai jong u. Leng ba ki parsi u khot iki briu syaka jing kawai jong ka himau blai. Hendrai udawaru ya ka jing jit ke bakala nadong syadong. Lada ubri ukwa ban yo ya ka himau blai. Udai ban long ubalakloi ban IT ban len ya lade. Tangki kentin kim biang. Ka jing trei ban ka jing im. Ki dei ban pen sisa ya ka jing et. Ki parsi ki longkum ka yit kemi. Ubri ulak ban pej ya lade. Hato ulongkum ka khendau ke ba nekum ka khendau ke ba bah ban pidiang yak tin jong blai. Hato upenon kam bahaya kisap ki pau blai la IT hau. Haka pedeng jong ki parsi
lapan pau wala kamlong ka ba syai bha len syai pa ba bau jisu pat ka himau blei ki don rupa hakane ka perthei upriu udai bandrung sya ka himau blei kata ban long usenran jung jisu kenang po untip ya ki ki pari jong ka hima beneng hendrai ya kito ki badang sa syabar ki baro kidang long ki bare ki bakim suthu karkom hikai jong jisu u jisu la hikai hakorkom ke baro kilak ban suthu la kilong ki ustad ne ki bompat nang pule kadak kasin kalong ke ba penlong ya ubreu ban perkat hendrai ka parsi ka khat ya u ban pen kala ya karkom perkat bat de kejing im jo kajing itu khana kalong ka benta ka pakong san haman la ka wei ka parsi kalong kanong kersian ya kajing ya nujor kahimau belai kam de kum usim kumuk pa lene kumu nong ablang berat hendrai kalong kum kabajia haba usim ulai jinglek haba ukpa uyoi yal ukun ubami na yeng ne haba unong ap lang berat udu ya kawai na kilang berat jong kajen thok bani kong kaong kai mau blei kalong kumbalong bar ukpa ba priang biang yala ukun kata kamut ba kahima ublei kam dei tang ke jinglong ke banek hendrei ka dei ke jing tri kam ke pa im bat ke padon kam ya ke jing ya kun bat ke jing kela kumta ngi benta ki pa kongsan tam ha ka parsi kim dei tang ki nong mi khmat hendrei ki kam ki ba kile ki ba poisya ke jing ya kendu ke pa krau bat ki ba kut ha ke jing sosi ne ha ke jing kemen ki parsi kilong ban ai ya ka khubor ki sautli ki gospel ki pen pau shai ba bun ki briu ki balaya kendu ya jisu kim shemla itu ya ukum ukun ublai nalar kata bun ki bala syakta ada ke jing kai jong ki parisi kim shemla sngotu ya ke jing mot bat ke jing tmu jong ki kam ki ba ujisu ule dei dakane ke jing yo i bangi dei ban pule ya ki parsi jong jisu menta ki parsi ki dei ker kom tho ke ba ki katto kane ki nge tu lupa haka jutang barim ki lapenon kam lupa lawan pej ki tabaar Samuel kolong ke khat ar khat iwai hadu nyau but kitab Isaya kolong ke pesan di khat iwai hadu nyau lawan pule hi kane kanong pule uji suru ulale kumju usim yakinuksa na kajing imbaman kasngi bat na ki kam ki babaro ki briu ki jule kum kalong kemi ke bathatiu kupu haying undong rep uba bet sembai hakalengka lane ki nong tong dokha ki bajit ki dokha baki lakem ula kedauru ya ki jingjia ki bajujia ka imlang salang hakata kapor kum usordar ubalet thok ne usamla wa pendut kai ke jing im jong ha ke jing ile kai bat ke jing subha ujisu lapan kam ya kini ke jing ja jong ke jing im ban kren sapang kai mau blai kini ke jing ya nujor ki ya rap yangi ban perkat sapang ki jing sisa ki ba kenjaman sim lengba ki parsi ujisu ukwa ban ya rap ya ki breu ban skautu ya ke jing temu jong ki kam baro ki ba ule dei na kata katau ba habangi batai ki parsi ha gospel ngila ban sim ya bon ki kom jing i ba per kat kum ka benta ka bangi kwa ban kam perkat benia kum ka nuksa habangi pule ya ka parsi sepang nong bet sembai ngila ban sim bon ki jing hikai sepang ka mau blei kat kum ka benta ka ba ipek benia ka jat kendau
hakababet ya usumbai kador jong usumbai ne mano utah unong bet kumta hapangi pule ne ngap ya kawai ka parsi la ai yangi kalat ban kili jingkili ban wat bat ban lap ya bun ki jing batai ki bejiliu susu habun ki kep kum ka parsi sapang unong bet sembai ki weipat ki bentai jong gospel ki ai yangi ya ki jubab ya ki jingkili ki pami na halane ha ka jimut jongi tikine ki de baro ki jing ai ki bentaba per syapang balai bau jisu ulahi kai leng ba jong ki parsi ang ba jong ki parsi tingla page benia kat kum kanika jing tho ke ba nga layo ke jing tho ke ba kerteng ke adult catechism ketika volume 1 yak bala penmi daka Catholic Conference Bishop of India CCBI kala penmi yak ne kot adult catechism leng ba jong wei u leng dok soblei Stephen Alatera but ngi man kapor yakin ki video jongen ke series keperteng catechism series buat kedika series jing hikai lasim nakaneka kot laneka kitab ban yarap ingi ban puson sepang kejing im jung jisu buat mata kesingi ngilaya page sepang ki parsi ya sami kini video like subscribe ki bang part subscribe ki bai dang page ningkong dipila ban subscribe subscribe hak tagadur ba man ba penmi ki video pinyo ia ka notification bat pila ban sengap ya kini ki video jing hikai ki ba ai jing motoi hak jing im jing adai jungi baru blai par hak jing im lengba jong kabalang tu train kurku yau pi we pe we and second du biang hak we pat ke video